Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Tang mar ïa ïoh jingtip ba ki don ki nongbylla bar jylla kiba trei bylla ha ka skul Navodaya ha ka shnong Mawlangwir, ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang, ïa kiba la wanrah da kawei ka kompani kaba la tip kyrteng kum ka Jotson Construction. Ki dkhot jong ka seng United Hynñiewtrep Movement ki la hiar marmar ban leit pynlong ka jingkhynra ban lap ïa ka jingshisha. Bad ha kane ka jingkhynra, ka seng ka la lap ba kane ka kompani ka la ïaid lait shuwa nyngkong eh ïa ka soskular ba la ïateh bad ka dorbar shnong Mawlangwir. Katkum ka soskular, ka dorbar shnong Mawlangwir ka la ai jingbit ïa kane ka kompani ba ka lah ban wanrah ïa ki nongbylla bar jylla tang lai ngut. Hynrei lait nangta kiwei pat kin dei beit ki Khasi. Katkum ka jinglap jong ka seng, ki don mynta haduh 18 ngut ki nongbylla bar jylla kiba kane ka kompani ka la wanrah nabar ka jylla. Ha kaba ïadei bad kane, ka seng ka la ai por ïa kane ka kompani tang hapoh 24 kynta ba kan pynphai biang ïa ki sha ka jaka kaba ki wan, tad haduh ba kan da don pat da kawei ka jingïapynbeit bad ka dorbar shnong Mawlangwir. Mano to ba phah ïa kita, ba phi shu receive ïa kita? Kine, kine arngut. Kine pat ki ong dei phi. Ngi kwah ïa ki kot ki sla kiba ngi hap ban peit ïa ki. Lem kumta ngin ym shah ba kin shong hangne. Naya di 18. 18 worker. To farmers. Ka shnong Mawlangwir ka dang dei beit tang lai ngut ka soskular. Hynrei balei kine mynta ki wan shu wan buhai katne katne 18 ngut mynta la poi baroh khoit. Ngi lait na kita baroh khoit, ngi na ka liang ka seng ngi ong ïa phi ba sngewbha ban mih noh shuwa kine katba phim bat ïa ki kot ki sla ruh phim bat biang. Na ka liang ka soskular bad ka shnong Mawlangwir ruh, kumba ngi la dep ïa phone bad u secretary shnong ka shnong Mawlangwir, ka mut ba phim pat ïa soi da kawei pat, ka dang dei beit tang kato kaba shah tang lai ngut. Te kumno pat de mynta hangne la poi haduh 18 ngut? Mano ba ai bor ïa phi? Ngi na ka liang ka seng UHM ngi ong ba ïa mynta kine ki bym pat dei, kiba dei hok ban trei hangne, bym pat ïa shai, bym pat ïa kren sngewthuh bad ka shnong, bad ki kot ki sla ruh phim pat biang, ka mut ba phin hap ban mih noh shuwa. Ap de hadaw ïa rai. Ap shuwa ïa kata kawei ka. Na ka liang ka dorbar shnong Mawlangwir kan ai ïa phi, kan ong hooid ngin pynkiew biang sa katno ngut lane tang kito lai ngut la kut. Ka seng UHM, United Hynñiewtrep Movement, mar shu ïoh jingtip ba ki nongtrei hapoh kane ka kompani hangne ki la wanrah kham bun shuh shuh na ka liang ka soskular ba ka ïateh mynshuwa. Bad nalor kata ruh ki kot ki sla kim pat biang, bad ka soskular kaba thymmai ryngkat bad ka shnong Mawlangwir ruh kam pat don. Kumta ngi la wan ha kane ka jaka ban peit, ban ïit ïa ki. Hooid, ngi la lap shisha ba ki don. Ki kot ki sla ruh baroh khoit kim pat don kiba biang. Kita kiba wan ban trei hangne ki la shu wanrah khlem ki kot ki sla. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ha kane ka nohphai sngi ka mynta ngi la lap tyngkreiñ ba ïa kane baroh la shu leh da mano re mano ban wanrah be-aiñ hangne khlem biang ki kot ki sla. Kumta ha kane ka por ngi baroh khoit kum ka UHM Mawkyrwat Circle ngi wan ban ai ka jingmaham ïa ki ban ong ba phim lah ban shu trei khlem kot khlem sla, khlem da biang kita ki soskular kiba kumba ka shnong Mawlangwir, kumba nga la dep phone ïa u secretary shnong Mawlangwir ba em haduh mynta em pat ïateh da kawei pat, hynrei ka dang dei beit tang lai ngut. Te na ka liang jong ngi, ngi la wan ban peit ïa ki kot ki sla. Hooid, ki la don hi katto katne ngut kiba biang, hynrei na ka liang kiba bun pat de kim biang ki kot ki sla. Te ki la shu leh ïa kane ka kam da kaban wan ïuh roit ïa ngi hangne. Te na ka liang jong ngi ruh ngim banse ban ai da kaba tyngeh ban ong ba ngin hap ban pynmih noh shisyndon ïa kine ki bar jylla kiba trei hangne. Te wat la katta ruh, u manager jong kane ka company hangne um shym la don. Te na ka liang jong ki sordar, ki nongpynïaid jong kane ka company, ki la kyrpad jur ïa ngi ba ha ka sngi kaba lashai un sa wan u manager, te kaba bha kata baroh khoit ban ïasngewthuh ïa kine kiei kiei baroh khoit, ka long ba ngin ïa pynbeit sa ha ka sngi kaba lashai. Bad ngi ruh ngim banse ïa kata, wat la ka long kabym ïadei, hynrei ngim banse ban pdiang ïa kane. Bad ha ka sngi kaba lashai ngi la dep ong ïa kine ba lada kim biang bad lada kam long kaba ki la dep ban ïakren ryngkat bad ka shnong Mawlong Wir, ryngkat bad kane ka company ha kata ka jingïateh, lem bad kim biang kumto kumba ngi la peit ïa ki kot ki sla, ngi ai por ïa ki ba ha ka sngi kaba lashai kin dei ban mih noh shisyndon na kane ka jaka trei. Te ngi sngew ban ong ban kyntu ruh ïa kiwei kiwei pat kiba ngi hap ban ïa trei shitom, khamtam kane i mat ka dei beit kano re kano kaba kine ki nongtrei, kine kiba long ki sordar, kiba la shu wanrah hangne khlem da kylli khlem da pyrthew na ka liang ka shnong, na ka liang ka ban pynbiang ïa ki sla. Te kane ka buh jingeh ïa ngi ban peit. Lada ma ngi ngim wan ha kane ka por mynta, ka mut ba kine kin shu trei khlem kot khlem sla. Hano kata ka lawei jong ki khun bynriew ki jong ngi, jong ki khun Khasi Khara ki jong ngi kiban ïoh ïa kata ka bylla ka sngi? Namar da kita ki ingkhong shyllangmat nga lah ban ong ki la shu wanrah khlem biang ki kot ki sla, khlem nongrim ïa kine ki kharpoh kiban wan ban trei ban ktah ha kane ka company hangne. Te da kaba nga kyntu ïa ki para samla baroh khoit ha kane ka dong ka thaiñ ba to ngin ïa shim khia lem ban ïa peit, ban ïa khmih namar kane, khnang ba kine ki bar jylla kin ym ban ïoh lad kumne ban wan rung khlem kot khlem sla, ban wan trei ban ktah ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ha kane kajuh ka sngi, ka seng ka la pynïar ïa ka shnat treikam kaba thymmai ha ka shnong Nongnah. Da ka mynsiem ba shynrang bad da ka mynsiem ti briew ti Blei, ngi kular ba ngin ïatrei hok bad ban shakri hok ïa ka jaitbynriew jong ngi khlem rit khlem kynran dien, bad kumjuh ruh ban neh nongrim lyngba ka United Hynñiewtrep Movement. Ai ba U Blei Trai Kynrad bad Nongbuh Nongthaw un don ryngkat bad ngi na ki por sha ki por baroh.